Menteri ka Tenat Pulih Putih ka Meghalaya ba lak men remboi lepen sneu ya ka jing sneu diau namarba kumba shipeu hajar hadu khatsan hajar ngut ki nong hikai ka jela ki bompat pendep ya ka teachers eligibility test TET kila bandu no ya ka kam nakadau ka rai balapan mi da ka Supreme Court ulong ba katkum ka hukum balapan mi da ka ying bishar ba haklidu kari ha ka shiterik menta ubnai lapha ya barok ki nong hikai bakin pendep ya ka TET hapo arsnem ban nakaliang ka sarkar kaladep ban khot penlong jingyalang bat ki babun ki seng ki ba hikai kumju bat ki breu katanat an harangkat ki weipat kitnat ban syong perkhat halor kani kawai kabangila banle kalong da kejingi trailang bat ki wei ki sarkar tela ban lek kerpat ya ka Supreme Court ban perkhat da kum weipat ha ka bayadai bat katai karai ulapan syairu ba ka Supreme Court kala pelaj ya ki to ki bahikai ki basa satang sansnem ka jing ai syakri jongki hanrei kam syapat ban penkiu kerdan lani ban yo ya ki promotion ulas new deal ru ba nakadau jong katai ke hukum an pentrai kam no da ka bakhin nadu ki por menchwa kan sakta ru ya ki hajar ngut ki balalong kum ki nong hikai kum ta lapha ya ki DSEO ba kimpit ya ke kerdan ki balong kum ki nong hikai ulo ong ru ba don ki nong hikai ki bala ai ya ka jing syakri da ki arfusan hadu live husnem bat usnu thu ru ba ka Supreme Court ka kwa ban yo ya ki nong hikai da ki bala biang tangba ka sarkar pat kam kwa ba kimdu kam ki ba hikai ka Supreme Court ha ka hukum balapan mi kala ong ba baro ki nong hikai ki ba nadu class 1 hadu class 8 ha ki school primary bat upper primary ki haban pendep ya ka TET kenang bakin lakban pedeng ya ka jing tre jongki hanrei na ka banta ki jaka puli ki balong kum ki minority institution on sabichar bania kum no banle kane ka rai jong ko Supreme Court kalong ru kum si benta ban penklan ya ka right to education RTE aks hajar khandai bat kat kum ki kendon ka National Council for Teachers Education NCTE bat kane kan ta ya ki langot ki nong hikai ki badon ha kari ki bahikai ha ki school ba ki school ki bayo jingirap na ka sarkar bat ki school jong ki reusimet kani kamut ru ba kito ki bakwa ban yakun kam thamai ki hab ban pendep ya ka TET